To sa sisian pat agini gisngi ngan ptengi agini jinghikai kabanga ai kerteng kumno nginyo ya Jingkylla Kabamut ngala peni fikat tukat ni nakani kektin ke jong play sepang ke jingdon kam banwan ra biang ya kani ke jinghikai kaba ka ikumbak kala janja na pedeng jong ki nongkren bat kala janja ru na pedeng ki jingi sengi bobon akaba ngiyo iba msim ladan syo bakeren kambo ni gene ki jingi seng bat ki brio ki bale jingi seng kim de sngo thu ya ka jingmut jong ka Jingkylla Kabamut lani msim la shim kiaru ya ka Jingkylla Kabamut ha ki brio ki bashakri yo play naga daw ka jinglong kristan ke hiar ka jinglong kristan ke kelalong ka bayasriem bat ki wepat ki niam mag pertai bat ka jinglong jingim jong ki brio ka kelalong ka bayaringkat dor bat ki wepat ki brio ka bamtip wat yo Jesus Christ ka daw ka day bala weng no ya kani kektian kela Kabamut ngalapan i fiba nadu ke testament ke berim ubleu khat i brio sega Jingkylla Kabamut ndawan u Yohanes na Pembaptis ke khubor ke bami na u kedai ke Jingkylla Kabamut ndaw mi u Jisu ke khubor ke bami na u kedai ke Jingkylla Kabamut nda hadian bau Petras u yalap hadian bau Jisu la kiuna sebeneng habau Petras u yalap ukurani ke Jingkylla Kabamut but baro ki brio ha ke Bible ki keren ia ke Jingkylla Kabamut harai hagini gisni kani ke kentian kala jandu bat kani ke kentian kala janlong ke kentian ke badai tang sisian lanu hangno bagi beri pendan kami ka te sibon ba gi beri kim snot ho ai ia kani ke Jingkylla Kabamut bat dan ru gebam ki bala syuat kum tu ki bam da perkhat ita ke Jingkylla Kabamut ki bobon ki let jing sen sia let kum tu inda perkhat tan ita ke Jingkylla Kabamut tang baladan ke keteng ke niam tang balai kit kam balai rawai balai ya syekri balai keren balai don ki committee balai ya let ki jing sen si jingai si jan bat mengilaya long kristan kum tu nim da pele jing mot su ita ke Jingkylla Kabamut na kata daw nga kwa ba ngan hikai biang ini ke balang simple ke besuk ke bamdei setia ke bangin sngot ho te mentai ke sngi nganom repeat show i jo ke bang kwa ngan keren mentai ke sngi ke dai kumno ngin yo ia ke Jingkylla Kabamut ke besisha kani kan rap ia ki brio bakin sngot ho baka Jingkylla Kabamut ke besisha la da pin pulia bana ke Bible la penseriye meka bat ke jing kapat shage hima ke jong blay la ne ke jing kapat ke bakin jaman sim dan ombyang sisisin ke Jingkylla Kabamut haga Bible ngayo i bakadai ke jing kapat la ne ke jing kharsien ke bakin jaman sim menget kani kani rap ye pi menta gisngi ba pin clear la dia ana pi pin pet ye ki brio kat no ki kristan ki bala khapat kharsin bat kat no ki de ki bayo ye ki jingka ka batang sisen tingin ye pet agani ki por ye kani ki ktien fi ndang kran ye ki jingka sin kabau Jisu kuren aga gospel ko jong Yohanes ko nang balai but unong ikai niya mo bakraw utaw di Nicodemus ngin si pet ye gene handrei kabang kwa ngan kren agini ko por ni kong e gadai fi ngi shat kwa ye ki brio ngasa yo i ki kimeki ki pa kam tam ndeki khod jong ki im klumar ndeki khon jong ki yat ke jing im kabangop ai ki jing sneo jong ni ke pertai ki shat wan shengi ban pha duai ban le ayu bakitu ki khon kin klaba
kin ino ke kiat ke kin ino ke drugs, kin ino tu ke jinglong. Bat bakin kelabaha. Teng nda haba kimi ki kpa ki wan shinga. Tang na ke binta ke ta ke dao. Nga shem ke jing ke bakrao. Namar bangat tip ye ke Bible. Bau blay kwa setia yo brio ba un kelabaha. Blay kwa yo brio ba un kelabamut. Ka jing kelabaha. Kampat penmentua yo brio. Namar unumpat yo ay jing imbam jugot. Ujisu khlamiap ay dingfna. Ban penkela bahaya ni. Ngakwa nga keren bahaya kita. Ngasyat long no mensim da ba ngayo i brio. Bagi kemani brio bagi klem bam klem di syo. Kila im no ka jing im ka batmai ka ba au no ka jing im ka ba bahang am do ka batmai dre ka ba. Kitip la ka trei ka kitip la ka let kawan bat nang ta de ki i no i ka tuka mai ka tuka jing long jing im joki ka ba penwit ayeng sam. Bat kikimi kikpa bat ka tuka yeng ka lahun. Kat ba ka jing shisha. Nakaliang jong blay umpat snow hun satia. Namar ka Jingkylla baha. Kadang ka jingi per ka bakrao. Naga Jingkylla ka bamut. Ngakwa agani ka por bangan ongin fi. Tanginum penkela bahai ka brio. Tanginum dan ka thongban penkela niam mi ka brio. Namar ka Jingkylla niam bat ka Jingkylla baha. Kakut agado. Hari ka Jingkylla ka bamut. Kan pen emyo brio shabam jukut balu Jesus Christ. Habane. Tagadaw nga shim kam kaya igani ka mga kren. Habang nga kren kumno nginyo iga Jingkylla ka bamut ka bashisha. Nga kwa yapi ki basngap hagani ka por. Bapinda penti kanay ladi filayo na em iya ka Jingkylla ka bamut ka bashisha. Nama ka Jingkylla ka bamut ka bashisha. Kadai ka jingkapat ni ka jingkarsin ka bakinjaman sim. Tingin ipet yakani naga Bible singapa kumno kanwan kani ka jingkarsin. Haganuk rukom la ban karsin yo brio. Lesi da kata rukom kanyarap ipi bapinshay. Kapaningkong ngan pen fi naga Bible ba uchisu abu Quran ni ka jingkarsin. Uong kumne haga shiti amap yang haga gospel ka jong yanis kal nang kabalay ka dakhat ka bandrio. Uong kumne ujisu yun ni ka di masuang. Ya kabala ka naga jong ka do. Kalong do. Bat ya kabala ka naga jong umensim. Kalong mensim. Hani pinsis noto. Ya ka jing shisha jong ni jing ikran. Ya kabala ka naga jong ka do. Kalong do. Bat ya kabala ka naga jong umensim. Kalong mensim. Ladala ka yengi nai meipa ngilong brio. Compare vika ga ying kristan ne ha ga bamlong kristan. Compare vika na ga ying ka badan buram na ga bam dan buram. Ladala ka na ga do hi ngilong do. But ubrio ubala ka tang na ga do. Uklalong ubrio. But ha ga wagi singi unyap. But unle chadujo. Ladala ka tang na ga do. Kataga de ga balong clear na ga Bible. Bau Jisu wan manyap aga dingfna. Bagi brio kinyo iga jingka kaba arsin. Bagi namat iga jingpenim kabalong bau Jesus Christ. Knang bagi nyo iga jingka kaba ar. Tingan pen iya fi aga ni kapor. Singap ha. Haga ni ga dekhot kaba henrio. La wanra la nila pia daw Jisu. Yaki arja ki brio.
Kiba kinja do, bat kiba kinja man sim. Ngan ong baik dagawi kektin. Don kiba long Kristan kinja do, bat don kiba long Kristan kinja man sim. Kiba long kinja do, ide ki Kristan, kiba klem kha, klem mat ika Jingkylla bamat, shu hiar peteng naga tuga yeng, shu kala Kristan naga nonu ga dao. Henry kidon ki Kristan kiba kinja man sim. Kidai kiba lada yo mat ika Jingkylla kaba nao man sim akoy. Tingini pet hagani ga por. Ngan wanra yagani ga Jingkylla sim, naka ktien ga jong blay, baga yasriyam malga Jingkylla ga baga do. Ngan pen iya fina ga ktien ga jong blay. Kumno u brio lani ka brio, kinyo yaga Jingkylla pat lani ga Jingkylla sim. Fi lada dayban kaya u brio, shagani ga pertay, singaba. U brio baro u blay u lada bu, betagari ga ktien ga bangan ong. U blay u labu ka nongrim, pa way brio, hagani ga pertay. Don ka mana kaya u baun sa kalabrio. Kumjuru u blay u labu igani, mangimla man rung shabeneng, ngimla man yo iga Jingpenim, lada klem kaya ngi, shagabagan jaman sem. Kalau te kumda. Ti kumba u brio u bakin jado, lada deban kaya u don kam snabha, kabaningkong lada u brio u deban kaya jingni pertay. Umla ban shukha kumto, lada klem dadon u sembay, u baim, haga brio, kabakayo na u brio. Pi inda haba u sembay jaw brio, u shong haga brio, u tu sembay, u baim, u penkala kun, hang tu apo jong tu kakime. Haba ga pun nika, haba ga plakun ga jongka. Fitip kat kum na nga Bible, ka ktien ga jong blay ga hikay, yung Jingkylla arsiyan, haga jong urukom. Pet ngan puli fi na Bible. La fin puli na ga shiti, kabaningkong ka jong Petras. Kalanang kabaningkong ka dakhot ka ba arpulay, ka ongkum ni. Haba la pin ka arsiyan yapi. Nau sembay besep, Henry u bomsep, da ka ktien u blay ka ba im bat ka ba yaysa. Fi ka ktien ka jong blay, la pinsriyem ya ka baru sembay. La da pipet ba ya ka Bible, ba wat u jisuru, ukren ba ka ktien ka jong blay, kalau sembay. Yau bela bet aga kendau. Ukuran Jepang kaparsi jauh nong bet. Wanra ba kekin jom lagi ada sembay. Tinggal kuat mangan ong ifi yang Singapore. Lada bet yo sembay ubasep. Kanumi eru yang. Balada bet yo sembay ubabaha. Un penkela jingim. Hapo jong gitu gibriyo. Toh. Ngin pet ya gani kendiat ini kepar. Fi ban ka don kami usembay bomsep. Nakita kadao gani nga Jingkylla bang keren. Nga dakwa ipi. Bala dagadai ban kapat yo brio. Don kama adu kata yo sembay bomsep. Ong bait no ni weekendin don kam yo sembay baim. Naman usembay baim, lada pi tap yaka haga kendau unmi Lada pi tap yo sembay bayap haga kendau unmi Lada ga brio ga pun yo sembay basep ubamlong ubamdan jingim kanumla ban pun kon. Lada ga pun pat yo sembay baim kalaban pun kon yo. Nakita daw usembay ubadai ka ktien ka jong blay. Ya kaban pen ka, ya kaban pen long
jing im mang to po dan kam ngan bu ini tin dan kam yo sembah ba im ba on yo ya ga ban pin kai brio shega jingkylla ga bomot hang ta vi ka shong baro ka jing shekri blay ngala ban ong ka ni jing le jing seng ka shong ba hang ta kan men toy ayu la da bishong ga jing seng la bi snap ga ktien ga jog blay la da ka de sembah ba sep la da un sembah u ba ki brio ki yo de u ba dan jing im ong bet no la da pilek jing seng pi yo snawi ga ktien ga jog blay kabam dan jing im kabam kta ya ga no chofi kabam pin kala dori ga jing im chofi kabam pin jaw umat ya ga pi kabam hikai pi ya ga jing khapat ga jing khasin ngalenga jupur khat ya ga ni ga wai balai ki khna samla menta kini ki khna red ki kloy bahaban poisha ga besneo nama ki don tang ha ga do ba ki don jinga debet ga ni ga do but khambon ni klemikai ye ki khon ki kti gi jingi ye ki jingkylla ga bomot ga shisha ni klemio na jingi sen ye ki jingi kai ki papin kylla ga bomot ni shu ai ki information la ne ki jing tip ye ki tu ki khna kat ba ka klemdan ka transformation la ne ki jing pin kylla dur namar ka ktien ka jom play ka ba ki yo kam simday ka ba im anong kerki baba nga kren ngene fi kaktin ka jong play ka de sembah u ba haba urung ha ka dono jing brio u pun ki ang to apo e gitu ki brio kumba ka brio pun ni sembah ba im na brio la pun ki itu ko na po kumju ru sembah ba lang ba im u jong kaktin ka jong play uki ang to po takadaw ka shiti ka jong upo ka bo tho shiki avesas kalanang ka balingkong ka khat ka bakhat lai pet u ong kumni u ab support kalanang ka balingkong ka khat ka bakhat lai u ong ha u gamot ha jisu mapiru haba pila yo snow ya ka ktien jong ka jing shisha ka gospel jong ka jing penem jongfi how ba haba pila netlu la shansha pipi daumen simbo khot jong ka jingkylla habangi snow ya ka ktien jong ka jing shisha ka gospel jong ka jing penem fi ka ta ka dei usambai ubaim usambai ubadan ya ka bor ka jong ka jing pensle anta nakatadaw nga paniid fi ang ini bor ba ban klak ba mo ban kasin kadang ka process ka rukom bo bet ka jong play bo play ula ay ka ktin ka jong play banyalap siya ka pertay bro ka bay ya ka jingkylla ka ba mo batay na katadaw nga kwa mga naong ipi ang ini bor ka jingkylla ka ba mo kamuan tang namar bo brio uya kendo iya ka jing ka jing kamuan tang bo brio uyo iki kamba kamuan tang nama bo brio uya kendo iya brio na ni brio bo bot let long niam no kamuan kita ka jingkylla ka ba mo i ka bo brio la bo ka debe baki day banyo yo sembah ba im kamot ki day banyo snow ka tin ka jong play ka ba don bo ka taga de ka ba punti kina ba ki brio ki yo iya ka jing kaset taga de ka point ka ba ningko don kam yo sembah uba im fitip ka ba ar nda haba ki brio ki yo sembah uba im la da don kam man ka brio shigani ka patay ka brio ko ba yo sembah ka haban puni u
Prala ni kandai benai. Fitip ngakren ni kini daga jing snotho balaraga day ya pi bapinyo ya ga Jingkylla Kabamut haga yengsa. Pi dankam banyo yo sembai. Berkabar pi dankam ana pun yo tu sembai hapo kabakan jaman se. Kumbaga brio dankam ana pun yo tu sembai. Hadu baunda kelabrio kumjuru haga bakan jaman sem. Nangi yo iga ketien ga jong play. Ni dankam banda yo ya kapor mangin pun fitip ini ga bapun kakren ai kakren ya ga jingduai. Tapi kwa bagi khon ki kiti jo pigin kelaba mat. Tapi kwa mau bakalok lani ulok ni kikmi kikpane mano bakin kelaba mat. Wachung yali jiseng no lani wachu bun kitien malagasni kam da don jing mat de. Ka Jingkylla Kabamut ka dan kalenti blay. Ka ba ningkaw dan kami sembay wim. Ka ba adon ka man da pun itu sembay. Ka kren ya ga jingyay pun ni kita brio aga jingduai. Pimyo ibu au sepoluang haka shiti shiki galtia kala nang ka basaw la vi puli khat bakhat khandai. Fitip uang kumno ko khon hep jonga. Ya ki banga su khon pat tat nda an penlong ya ukres happy. Wanra ya ke jing duai hagarukom jong ke jing su khon. Pun ni gitu brio. Pun da ke ketien ke jong play. Yai duai su khon bet malagasni. Kumno ka brio ke khai ki khon. Ka pun ni ki. Ndaladap kandai bina ke khai ki. Lada piki kmik papi kwa ki khon kin kalawa man. Pun ni ki aga jing duai. Ringkat ba ke ketien ke jong play. Pinyo iya ke wai ke por. Debe ban khabala pun. Kuki khon hep balai khat khon ye ki brio nama ula da pun tat ado banda penlong yo Jesus Christ haga jing em chongki naga daga daw don kam banda pun ngani thui fi kabakren ye ka jing duai wat petsu bu ai nu le kumno nu long kumno ne ki le kumno ne ki le prisha ne ki long no ngala si o ki brio nai pet ye tu jing long pun bet malang si umat le ka boman pun ne ka jing duai tuai bet bat sni bat men pun bet ke jing duai yo ke tin jong play ke em pun bet ke don no vini i ha ko ke si de ban kapat kanwan bet ke jing lamot ka ba sni ko lai bom dan ma pun kum non kha chukwa taman kha man kala ba mon dan ma pun na bi kwa ba ki khon ki ti ke yeng sam what chu le pa do ai is nichteben chu kwa bi gebrügen jo ich da ba chu mo chu ben chu ong no man ta do gebrügen ba chu le de galanti ge bam de ben jo ich kon ki kam de galanti blay na kwa na fi dan kum ta ba kwa ba gebrügen chu kala ba man da ga ba chu le de galanti brio kam dan kum ta galanti blay ge de ben kam su ba em ka ba dan kam na pun ka ba pun ga mat hadu banda de ga por ga blay pi pun kum no pun daga jing duai. Kabalai na pila pun kade banan ko signal bakala jan dega por ban kha bagada dega jing so khon wat hagni ga jugur khalwan ko khone jonga yage banga so khon na pila pun kade banan ko por kabaga briu ka so khon na shekin ma yu jisu bu ang haka gospel ga dong yanis la rangam bakla ga nang ba khat rio tong indi puli ni ga nang ka ba khat rio ga dei ka wai ni ga nang ki ba na shet per khat ba wat u jisu kurani ga ni ka de khat ka ba art ho lai o ni ki ama ga ga nang ka ba khat rio ka de khat ka ba art ho wei o ni ki snap an puli wa ka brio haba ga su khon kadang gajing slosi na bakala jaga pot jongka renda la kai tai kon kam ken maushu ila kapang shitom na malka jinkmen bala kabrio shakaprtei vi kadang kam gajing so ndala so
kala dega signal bakala jande ga por finio I kane ga shet ja ga jing im ga breo ndagala jande ga por ba u blay un pen kala hai ga breo kala ga jing le ga chura blay pen ki ga jing duai pen ya duai par ga ta rukom su kon ga dei ka ta rukom duai ka ba pida ot ha min sim ka ba pida ya sa khmat jo duai but bo min sim jo blay pen ki pi ba pin ya sa ka dei ga ta ka ban pen khai ki shi ga jing la ga ba mat but ngan pen I fi ga ne ndala su dei ban kha ndala su khon dei ban kha krene ga ne ga jing so tho na ga tin ga jom play ndala su khon dei ban kha fi di finang not ban yo I re ban khapat yo brio bonio yo ga jing em ga batmai ngine poi shi ne ga gospel ga jong yanis kal no ga balai chi su ang shisha nga ong me lem da khapat yo brio umla ban yo I ga hima ga jom play unikadimas uang kumno la ban kha yo brio habolo temen ula ban sut pat shiga kpo ga mejo ban kha yo fide u jisu amlo u jisu ule to on shisha shanga me lim de kha yo brio na go mat no men se la ban le po ga him ho play ya ga bal khana ga do long do ya ga bal khana men se ko men se fide bu niktin bo on ya ga bal kha na ka bat na men se kidan gibri bu shimi ga ne bu de jibin baptist aga jisha ga jibin baptist kampat pen kha yo brio ka ga bible ga dan shidap kren ka ga de ga ktin ga job play dan kami ga bor so men sim ko ban pinlong im mi ga tu ga ktin job play ha ga do no chung tu brio u jisu ang shisha shang ang me lem na kha yo brio na ka pat now men sim ka ga bible bun sin ga kren be ga ktin play but ka ktin ga job play ka dan kami men sim fidei hang ne bi yo I ba ngala kren ni ga dan ji dei ha ga tu ga jing kren jong ai ga jing sai ga ka barabar ga ren ga tin ga job play men sim ko khoi u ki de halo jong ga fin la barabar la da la dan ga tin ga job play men sim ko khoi u yo ban pen khapat yo bre pin de pet ga ta venu ina ga shiti ko jong paul so titas tangi ne pule ga ne ga shiti u pinan ka me ga ga tin da ga bo ong gi ne gi kin tin tangi ne pule ha ga ne ga par na ga ne ga tin ga job play u pinan ka me ga ne ga tin snap nganda pin I fi ga ne ga khat ka ba wa so paul ong ha ga le nong ga ba lai ka jong titas ga de khat ga ba sa ong henry bala pau ga jing le sbunu blay no pen em jingi ba ga jing e jong u show bun rio u la pen em yangi amne ga jing le ga ha ki ba ngi hing le her ga ba kum ga jing isna e jong da ga jing sat ga jing kar sen ba ga jing pen tamai u men sem ko yo bala te ga ha yangi da jesus christ u no pen em jingi kamat ga jing ka arsen ga de na ka na men sem ko naga ktin ga jom play ga mangala kran but daga jing tray ga jom men se mo ko kadan ga jing khapat ba ga ta ga de ga jing la ga boman na da da ngam ju sange ban ong ni ga ktin pinum le benen tan ma ba pitiang pimio jing khapat ba pitiang pio jing khapat ba pimat yo ga jing ta ga jom play daga ktin ga jom daga jing pun ki ga jom men se mo ko but u play u kuran shapi daga ktin ga ba im kata kawan ra yu priu shiga jing kapat shiga jing hars nga kwa ipi meta ga sni ba ba nga kran ni ga ktin
Da penti kena ba ai le di. Atau pila yo ne em ke tinu play ke em. An beliau so rakti dia ngu jisu. Mo penbut ni jing dua na tade katu beliau la pen kapat fi beliau. Ngam da ngai kata. Ngada ngai bau beliau dan ka manda yo ya kata ke jing kata ke shisha. Da ke tin ke jom play ke em ke badan bar. But da men se me khoi. Ba da pen ki ya ke dan no ke jing lang jing em jao. Ba ba katu ke tin ke da pen kapat yo beliau. Kata ken ke dai ke jing khasen ka ba krani ke jing kala ka ba mat ka ba shisha. Baru tu beriu unda yang unda long haga hima ka joplay tangi ni tuai ko pa haga ni ka por da ka jingai nga kana ni ka ktian nga da tuai ba ka long ka jingir khu yi be yo sno bakin la ka tuai ya ka ban sno tho ya ka jingdan kam jong ka jingla ka ba mut ka ba shisha tuai nga ailet shime ka buram ka ketenga tu jisu amen bat amen to blame for khu bi bless you